shiphongut kamut kiduna bha te kita gi school ru bun kideki niki school idet tikata dei katkum ka report jong ka PGI tingi syamru ba kibun ki schools ki jongi ngimdon ki smart classrooms ngimdon ki infrastructure ki bobiang bat kum ta ter jadi na kata daw bukan sahyar kanika PGI report jong ka jylla jong ka India halor jong ka jylla Meghalaya tunginya phai pa chikiwi bat ki benta jela rangi phai pa chikiwi ki benta ngila ban ong ru ba ka jinghar jong ka puli puti ya kani ka jylla Meghalaya kalong ba ki kini ki khana ru kila long lap miet shaba palat tiki khana jungi bun kila long kerni ha mobile phone te ya kata ngi hap ru bangin sim ya kata ka jingkit kle kum ki no hikai bat kum juru ki nong penyat school namar ha kapor covid ni lahap ban pha ye ki kmi ki pa bakin thiet ye ki mobile phones khnang ba ngin la bangin sim ye ki online class ngila ban ai ki online test ngila ban ai ki online exams but kum ta ter ten re ha to ko por ngi phila ban sung thu hi ba ngimla ban mi shabar jong ki yeng ki sam ki jongi but ngimla ru ban chu e ki khana kam to namar ba kala ban bathi ka jabeng namar dam le ye pishu shong tu kan bathi ka jabeng tingi ha ban shim ru dekni ki we ki alternative kata ka bangi ha ban shim dekni ki online classes nganget ba phenomia thau than halor kita ki ai hinre kawai bat ka banta ka bangai I kalong ba wat la had takut kata covid ka khandai kum ki kemegi keparu ki babun hi teng ngila la lose no kata connection ngabai de bagi khun te ki khana menta ladang ipet ki khana class 11 na class 12 na mga hikai class 11 class 12 nga kham pelajingot yaki tingi ba hadu menta gini ki khana jan baro ki don bet yala jong mobile phone wat la ki wan na ki long yeng ki ba duk bejinjaru ki don bet ki mobile phone but si benta na kata ngidang ngila bangin kenoru yaki school namar ba bun sien ki babun ki school but ki babun ki no hikaru hadu